La sukwa ban marsin yang ban keren no yo kubor. Henry kadiga step kumta nga kat nang syong nang pusan ni bedi bat kenika kubor hado mana step rung ada ong message nga ni ngam sunang ban bu agino ki kentian gadan Henry ngam patsu ngam sunang pat kumno ye ban la ban penuan dor kan ringet skam kadiga step kumta nama bengi keren spang juga keteng ga jong Jisu nama bengi kentiu ya ke keteng ga jong Jisu umdei tang manga marway Henry mensimu ko jom Lyiur u join in ya ka ban exalt ban kentiu ya ka keteng ka jong Jisu bat ka balang hi bar ko aga ga sikum ta ban ra ban pen kraw ya ka ni ka keteng ka jong Jisu tu ni pai bat nga na ka shiti shikinong Hebrew ha ka nong ka baningkong bat ka khat ka baningkong shiti nong Hebrew ka nong ka baningkong bat ka khat ka baningkong ki kentien ki bang kumni u blei haba ulala akren men hindai ha ki kpatmen daki bon benta bat haki bon rukom haki nong yo thulupa haki ni ki sngi ki bakado haki ni ki sngi bat ki ni ki ya ki jongi bat jonga ula kren hangi hau kon jongo ula kren hangi hau kon jongo haki por beki bamen hendai ula kren lemba jungki nong yo thulupa ula kren lemba ki kpatmen ula kren haki babon ki rukom Henry haki ni ki ya bat ki ni ki sngi ki bakado haki ni ki sngi baki por ki bamanga bat mengingi im ukren lemba kon jong u Jisu Khrist u Jisu Khrist ka jingwan long briu ka jong u Jisu Khrist siya ka perthai kam shudai satia tang bengin chio Christmas mengi manu bnai December kam shudai satia tang bengin yo ban rakhi Good Friday mengi lani bengin yo ya rakhi Easter Henry nganoi pi ka jingwan long briu ka jong u Jisu ka dei ka ta ka jingwan pen pau no ka dei ka ta ka jingwan ka Jingpynpaw no ya ka ka ba u Blei ulong But haka diga step kumta na kwa haka diga jiga pusan gaji ya ka diga benta juga ketien gazumlei ka jing kren ka haka diga si ka bakado ka balong Lyngba jong kon jong u Jisu Khrist but kumbang ipi ka jing wan long briu ka jong u Jisu shaka diga perthai nei kam shudai satya tang ya ka bengin yo rakhi yi ka sngi ka bakarpang ka jing ai hangi ye ka ni gospel kam shudai satya tang ban chi thu ban ai history shapang jong u Jisu uba arajar snam menchwa u ya hang ne asla jong ka ni ka khndo uba ya lap uba hikai uba le ki kamba uba pen pet ki ba matla uba pen empat ki ba yap uba pesai ki sanhajar bat kum ta ter ye ka bengin chupuli bat kan chukut na no tangkum ta andeng ngoi pi ka jing ai ya ka gospel shanga ba chingi ya ka jingwan pen pau no ka jong Jisu ka dei ka ba Jisu olong ba u ka rukom na ka menta jonga bat jongi hallelujah u Jisu olong ba u ka model na ka menta jonga ba jongi olong ba u ka nuksa na ka menta jonga ba jongi ya ka ka ba u Jisu olong menta manga ba mengi ngila ban long hallelujah Hallelujah. Amen. Kaniam simla tengkai buat tengkai tang nakam ta jong ki katu kat ni ki bakerpang ki brio en kat ye ke bala kha kat ki bala pediang yu Jisu ke la ai bor ki balong ki kon ke jong Blei ha ke bo Jisu long mo u bala khaning kong amen ulong mo u bala khaning kong bat manga bat mengi ngilong ki para ki babot na din bat kumbalong ma u kumta manga bat mangiru ngenlong yaro yutrai hallelujah bat ngoi pi ka perthai ka up ya ka ni ka Jingpynpaw jong u Jisu Khrist Lyngba ka jingim jonga bat jongi bat kumong pi ki gospel la ai nga bangi kim shudai satia tang ka jing thu khana sipang jong Jisu no kam shudai tang ka jing thu khana sipang jong Jisu Henry banya thu ye ka ba u Blei ulong balapen pau ye kata baro ha u Khrist Jisu nakatadaw haman bangalit chi gospel haman banga puli ge gospel haba pi haba u Jisu pen khia kamal kani ka de ka bu Blei ulong bolong Blei pen khia amen habang ngalit chi gospel ngai ye ki kamba ke bu Jisu le ye ka ba haba upat ba bonu bala tangan habu buat yu Jisu bat ke bu Jisu le ka kamba nei di san li ki pu ar li dok ha nei bat ka taru ka de ke bu Blei ulong
Hallelujah. Amen. Yero itrai. Nakata daw ko kibangit, kibana naga step kumta, agadiga jaka agadiga ski kumta. Ngakwa ikabang nginyo kem, agadiga ski kumta. Ka Jingpynpaw no, ka kaba U Blei ulang lamau Jisu Khrist. Bon prenji ngila itu U Jisu kumunong penim obeshimet jungi. U Jisu ubala yap nakabanta ki pop ki jonga bajungi. Haka shtiga jong Paul skinong koren. Haka nongga bakat san. Kashtiga jong Paul chinong korin kan nong bakat san habu crunch pang jong kanika gospel mo habu crunch pang jong nika gospel uang kumni ya dekat kemning kong teter uang kumni tinga pentip api ko parbangai ya kata ke gospel ya ka bangalaya lap api bat ya ka bapila pediang bat ha ka bapila yang ru da ka ba an penim ya pi ru lada pi bat scam ya ka ba kumno ka ktien ngalaya lap happy lemda pila ngai lena sngap ke dekat ke balai ke omne namar ngala IT pateng api ke ba nyngkong ya ke ba ngala pediang ru ba Khrist ulayap kata ke ba nyngkong ka jing yap ke jong Jisu nei ke gospel ya ke ba ngiu yap namar ki pop jing kat ba kum ke jing Thoh nanta ke ba ar bala tep yo ka jing tep yo Jisu karon ko kubor halor jong kata ne ka jing tep ka jong yo Jisu kam shudai satya ya ka balai banbu yo Jisu ka jing tep ka jong Joseph nong Arimathaya ne kam shukut no tang kata kadon ko kubor halendat jong kata ne kadon ke ka baja halendat jong kata nang tapat ru shushu hang ning I ba ka balai ke bangi hang ni ke ka bu Paul kren bat bala penni pati uru ha ka balai ka sngi ka bakum ke jing Thoh ka jing wan long briu ka jong Jisu ka jing yap ka jong Jisu ka jing tep ka jong Jisu bat ka jing mi pat ka jong Jisu ngoi pi kata ka de ka nong rim jong ka jing penim bat ka jing sius pa nakabenta jonga bat jongi bat bun sien kum ki parbanget kum ki banget bun sing ngim yo la ngim dan de ka jing smutu ka basai haga bede bat kan kini ki sau benta kibalong kum ki paya nakabenta kan no lani ki paya nong rim nakabenta ka jinget jonga pa jingi ka jingwan long breu ka jong Jisu ka jing yap ka jong Jisu ka jing tep ka jong Jisu bat ka jing mi pat ka jong Jisu oi bun sing ikran tang spang jong ka jing yap ka jong Jisu bun sing ikran tang ha ka kubor Christmas lani ngi dak shudap ki Easter ban rakhe ki Easter ikran spang jong ka jing mi pat ka jong Jisu re bun sing iklat no ruwat ya ka benta jong ka jing tep yo Jisu bakadon ka kubor ka bakraw hakani ka bentaru ya ka Jingpyndep ya ka Jingpynim nakamta jonga pa ka Jingpynpaw jong ka bor bat ka buram ka jomlei bat ka step kum tanga kwa bangin ya ter bat nga aga ka ski ka bomenta ya ka bangin pet halor jongkini wala dengan nomla ban ailot borkhot aga ka ski kum ta ne tangkum yu shabi la ne tangkum iban shu ai ban play ka jimut ka ji ya ka ba ngin duwai bangin ong try please shushu ke jimut ke janga ya ka bangala banyo ke jing champang de na ta pikin mau nem u apostle Paul duai ha ka station ng Philippi ke nang balai ke khat ka bashipo u ang ni ki kentin u ang banganyo itu yo kata ka jing kwa ka jang apostle Paul hapdeng ji achievement baro ke jing yo ka jing baro wang kan ni ke ka bang kwa banyo bat ke kata banganyo ban itu yu ban ni tang banyo ban itu yu bat ka sedang na ka jing mi pat ka bor jong ka jing mi pat ka jung bat nang taru banganyo benta lani bat ya ka jing slok ke jing sha ka jung mut ke baro ka bu Khrist sha banganyo sutu ya kita baro nang taru habala pensrim ya yanga ha ka jing yap jong u kata ka dika ikibo apso po kan ka dika jing duai ka janga kan ka dika jing angnot ka janga kan ka dika jing kwa ka janga bangan yo ban itu shushu yo pada ka dika step kum da ni ne pet pat nga ha ka bidai ko moi pi ya ka jing long breu ka jong Jisu ka jing wan long breu ka jong Jisu kam shim dei satya ko moi pi tang bangin yo ban rakhi ka Christmas ndai ngoi pi kalong kam palat ban ya kata ka dei ka jing wan pen pau no ik e baro ka U Blei ulong ban pen back ya ka kam smutu ka bagi breu ki dan barosh kata sa pang jong U Blei
Ka jing soto ka ba bamday ka bagi breu ki dan syapang jong blai but uchisu haki gospel ka jing walong breu ka jong uchisu ka dei kataken ya ka bawan ban penbet ya ka bakagum kata ka rukom soto but ki ai baro ka bangi uchisu long haki gospel ne kata ka dei ka ba blai ulong. Hallelujah. Amen. Ban i kata ka di ka baningkong ban sutu pang jong ka ni ka jingwan long breu ka jong chisu ban sutu pang jong ka jing yap ka jong chisu alo jong ding pna o ngi baro ngi tu yu chisu kumunong penem ubishmet jing ubawan ban ba no yiki pop jonga bat jongi ban siu ya ka kuna ka ba manga ba mengingi dei ban siu ya ka ram na ka daw jong ka pop ka ba ubreu ubaningkong ulale ni Adam but now Adam syabaro kibala kanu Adam baro kila hapo jongka pop but ka bainong jongka pop kalong ka jingyap ring aingu U Blei bada ka jingyap ka jong chisu halo jong ding pna la siu ya kataka ram ka ba manga bat mangi ngidei ya ka ban siu ka jingyap ka jong chisu halo jong ding pna na ta daw ka Bible kong ka tien ka jumli kong no long bala tim yuta baro ubas dien halo jong ding ni puli ka station ng Galatia dai ka jing tim dai na ta daw ka jingyap ka jong chisu kam nam dei satia de kam kamu ka jingyap ka jong chisu ka hab ban dei be de ka jingyap halo jong ding pna kanum la ban long da ka muai pat kanum la ban long ka jingyap de ka ba sempat yu kanum la ban long ka jingyap de ka ba de ka wei pat ka kom de kan hab ban dei be de ka jingyap ka ba halor jong ka ding pna ni namar balai namar ban pendap ya ka ai ka bala Thoh hagak tien gazmei long bala tim yuta baro obas dien halor jong uding but halor jong ka ding pna u Jisu la ba no ya ka jing tim jaga pop bat ka hukum ya ka ai ka bo breu baningkong ula do akper eden ula do ka hok ka jumlei ula do no ai ka jaka jong ka ikhtiar ka ba udon ni ka bo bleu ula ai halo ju bat ka ai ka bo Jisu le kalau Jisu ula penyopat ula do no ai ka jing im ka jumlei ula do no yu men sembe ko jumlei na ka daw juga pop bat halo juga ding na Jisu ula penyo ya ka ta pat sai sisian pat hau breu obo ya ka jinget ka jong hau but kini ka iki bangi da ka jingyap ka jong Jisu halo jong ding pna Jisu penmi ya ka snam ka jong balipin puli aka stishnong Hebrew ka nong ka bakandai ka khot ka bakat saw Jisu ka iki bole ha ka bo ulet omsho tang kum unong penem kum ukon lang berat andai mentahang ni aka stishnong Hebrew le ka pen itu Jisu kum urang ba lingdo obalet banra ya ka ni ka snam ka jong ndai syok ka snam jong ulang berat andai ka snam ka jong uhi hakani ka tabernacle ka bahabneng ipuli kata kal nong ka bakandai ka stishnong Hebrew ka khot ka bakat saw but lepikan mau haka we ni ka jingle nyam jong ki kun Israel haka sngi jong jing siuspa ka ike bakin le barbor ka long bakin shim yu kun lang berat dai ubashisnem mo ukon lang berat ubashisnem ubamdan jing Thoh bria satia hau bat kin penmi ka snam ga jo bat urang ba lingdo unlet chakani ka kamra ka bakentang tam haka bagadan ka senduk jaga jutang bat halo jong jing tap jong ka senduk jaga jutang ka bangyong ya ka jing tap jong ka jing isnai ya ka ba unlet ban senret ya ka ni ka snam ka jong uta ulang berat ubashisnem na ubaklam Thoh bria halo jogata ka banlong ka dak jong ka jing tap no ya ka pop jong ka jat benru Israel but uni ulang berat udai ubashisnam karta mo bat dena ta daw ni ki kun Israel ki haban ai ya ka jing kenya manlau snam nama ka karta jong ulang berat ne kat kum ka karta ka jong ulang berat kat taru ka ne kata ka jing tap ya ki pop nakta daw manlau snam mo haban le kata andrei aingu U Blei da ka jingwan ka jong ni kon lang berat jong Blei Jisu Khrist obana bam jukut shabam jukut obala penyap nado shwa menang long ka perthai lani aktien parengong the ageless lamb of God ne utau kon lang berat obamdan karta obana bam jukut ne obana bam jukut obada ka snam ka jong ne ya ka ba mauhi daladi ulait omsho hakat tabernacle ka ba ka kendo ande ka tabernacle ka ba habneng ne ya ka ban senret ya ka snam hakan ni ka jaka ka bakentang ka jingtap jong ka ji isnai ya ka ban penyo hanga baringi omsho tang ban chu tap ki pop jonga bajingi ande ban sat khoi par ye pop jonga bajingi bar kumbalong lang berat shisnem kane shisnem bat uneu kon lang berat jong Blei obana bam jukut ka jimap ki pop jonga bajingi kane bam jukut
Hallelujah. Nama dan bun ba ki beri ki bas keren artatian sepang jaga jing maap ke jumlah hatu blei unang maap mo yang ka jubah pa ka si kamta kalong ka snam ka jong khon lang brat jong blei obana bam jukot kala biang tang ban chu tap ne ban sai khoi par yang bat yang yaro itra na ta daw u Jisu kumunong pnem ka da ka jing yap ka ju halo jong ading pna la penyo hanga badingi ya ka jing maap ki pop ka jong ba jing la da dan mo no ki badana ka Jingiaseng aga si kamta kampat jula dan ka wi ka sien ka jim ka jupi ya ka ba pin pediang u Jisu kumunong pnem basmet ban ngek ya ka jing yap ka jing tap ba ka jimi pat ka jong Jisu mana pi kena gadiga step shim gadiga kabu gadiga sikimta shim gadiga kabu gadiga simta ban khot yu Jisu aga download ka jpi ka jim ga jpi ban try isnei yanga bala dadan ro na plain jpi pat ki ban ga sikimta ki bu setan wan ban penrem ga jim ga jpi ban pen artatien sepang jaga jim map ka jong blei aga jingim ga jpi ka ba bun sien na ka daw jong ka ni ga jing pen snow ka jong nong shon ban penrem Kaktian semula ka dan jing penram syo kita baro kita nu Khrist Jisu balada setan wan ban penram ban kedokti ya ka jim ga spi wat ban penken mau ya ka pop ka bapilada ban pla bapilada ban kla ka bumut bat pen artatian ne ga jimap ga jomblai aga de ga sikim ta pai pat sing ne ga jing shisha ju ga ktien ga jomblai bo neu kon lang brat jomblai u ban bam ju kat ka snam ga jo kala biang ban map pura ya ka pop kajonga bat kajongi hallelujah ya ka bangila ban yang hakmat jomblai klamdan kano kajing penram ya ro yutra amen hallelujah kajing yap kajong Jisu bat ha kajing tep kajong Jisu mai pi bane kajing tep yu Jisu kam shukut no tang ya ka bala bu yu Jisu ne haka jing tep ka jong Joseph nong Arimathea ka tien jumlei kong haka sti ka jong Paul ki nong Ephesus kon nong ba sao bat ka khot ka ba pra ka ba ongkum ni ka khot ka pra namar ka ta wong men ba ula kiu shejrong ula lam rau ya ka jing long rau bat ula ai ya ka jing ai ha ki brio ka khot ka ba khandai ti ka ni ba ula kiu ka long ayu tang ba ula wan hiaru shua shakita ki jaka ki ka ba khampo jong ka khndo ti uta balawan hiar ulong uta jo bala kiru kham shajrong ya ki bnai baro ba onyo pendap ye ki e baro habala tep yu Jisu kam shukut ba ka met ka jong Jisu karana ka jing tep hapo ka jing tep ka jong Joseph nong Arimathea u Paul u yo ka jing penpaw ka ba kham kraw Joshua ye ka ba u blei do men sim ko la penpaw ba ka jing tep yo Jisu u Jisu mshukut na ta jing tep u le hiar se ki benta ki ba shapo khampo jong ka khando ha ka sti ka jong skinong Hebrew ka nong ba ar no ka sti nong Hebrew ka nong ba ar ka khat ka ba khat saw sap kan puli ka step kan ta ka ongkum ni namar kata haba kita ki kun kilong nong yoyo benta na ka do bat ka snam mau hiru da ka ju kurukam ula shim benta na ki ju bada ka jing yap onyo pendu no ya uta badan ka bor ka jing penyap uta ulong setan ken bat ba onyo pelat ya kita baro ki bada ka jing syap ting ki ka jing yap kila julong baro serta hapo ka jing long merau sab kata kali ke bu Jisu le da ka jing yap ba da ka jing tep ka jung olet ban hiar chi kita ki jaka ke ba khampo bat ke kata ka jaka ka ba khampo ka dei hadujok la ni ka jaka shong jong kinong yap ha ka bo setan ola temrau ba ola batmrau ye ki ba bon ba shwa ka jingwan ka jong Jisu ngatai pio ai kata ke step kumta bat ha ka jing yap ka jong Jisu ka jing tep ka jong Jisu ni ke bo Jisu ulet ban hiar chik di jaka ke ba khampo ban la yu ban kni no setan ne ubadon hau yo shabi jong ka jing yap ne bat ka Bible ke thu ha ka kitab Jingpynpaw kal nong ka beningkong ka khat ka ba khat pra ne lenong ka ba nyngkong rekat ka bakat pra bat sangap ongkum ni bat ngala jalong ubayap tiek mi ngalalong uba im shiki bam jukut bat ngadon ken shwaga jingyap ka jong Jisu ne shwaga jing tep ka jong Jisu
Uni ushabi jong ka dujok bat ka jingyap kadan hangno kadan ka kti jong nong shun jong aba jepi ubalong setan. Meno uyo ekani men ba ubrio beningkong upendem yala di bat pen ko ngo yala di haus setan hakper eden. Namaga ktien ka jong blei kong shauta ubangi pen ko ngo shataru ngilong merau. Bat habo adam ubrio beningkong adam bat kem ki pen ko ngo ili setan hangta ken kataka thorti ka tau shabi nei la aino la niu ya kabu setan daga jing syukor ga jong ula yo ban keni no ya ka no bril o baningkong nata daga bible kong bau Jisu udai adam uba kadno no bahar la pikan mau ka tian zblei adam uba kadno umdei bahar adam uba kaddo bril uba ar Mo Jisu ode Adam uba kado Adam beningkong la fil but mata uni Adam uba ar Adam uba kado mde Adam ar Adam uba kado wan mo badaga jingwan gajo ka ige bole kata ka ige bo Adam beningkong ula do no uneken ule ban hiar si kita ki jaka ke ba kampo nei ban layu ban kni no ya kata ka ikhtiar ya ushabi jong ka dujok bat ka jingya peruang menta kata ka don kikti ka sunga nei na tadau song yu Jisu baude Adam oi obakado lakut hau Jisu amen nama bale yu Jisu la shimno ya ka bor ka ikhtiar baro ka bau nau ni unong shon jonga ba jompi bara ka bau ulong mo obreu obaar bara bau Jisu ulong obreu baar Nei kamut mangap mengi ke balai ke basau ke basan ke benrio bater ter ke banang penkasyo hakahima ke jomblei. Yero itrai. Amen. Na tai pio kata ka digasi kita. Na kata dau hakajing tep yu Jisu kam syukut no kam met ke jong Jisu ke balabu ke jing tep ke jong Joseph no Arimathea andai ke diga por ke bo Jisu le ban hiar si ke jaka ke bakam syapo ban le ban slot ke ikhtiar sunat haka stiga jong Paul chinong Kolosai. Nei ka stiga jong Paul siginong Kolosai haga bo Paul Ukren bo ong ikini ki kentien sngap haga dekat ka bakat ar lenong dekat ka bakat ar habala betep lem batu haka Jingpynpaw Pina kata dau hakini sing apit kai ki mi sibun ki jinga ki debate ki jinga kren jinga yalap ban pendek pang jinga Jingpynpaw la ka dei ka kom Jingpynpaw ka dei ka ba pengam ne ka ba senret ne ka ba the ne ka ba sibun ki method re ngoi pi la dang i pet shine ka tian jumla ngim dan kam mi bangin ya sat nya sibun ne mo namar belai namar ka Jingpynpaw ka dei ka ta ka jinga srim jong ka jing yap ka jing tap bat ka jing mi pat ka jong Jisu ka jing yap ka jing tap ba ka jing mi pat ha ba pilai ba uni ubrio batman u bala yap pilai ban tap no yo ne ba pi tap pim shu senret no inoro pim shu the no inoro pilai ban pengam me ki tap me ki apa ne ba da ba pi mi pat ne pi mi ka jing em ka ba thamai Nei bat hang ni stunat u apostol Paul haga bu ringdur na ka Jingpynpaw haga bi de ba ka jing srem jong ka jing yap ka jing tap ba ka jing mi pat ka jong Jisu kat bang nang pen kre yang lang pusan lo jong ni ngam tip i den wi jing ra jing ba don nga aklet no ya ka ba ki dan ki lan ya ka tu jing ra ya ka ba mangabat mengi men ba bo Jisu u yap halo jing ding pna nei mangabat mengi how Khrist Jisu ngila yap lem batu Amen. Menbagi tap yu Jisu yang apa dingi rula tap lem batu. Amen. Bada bau Jisu mi pat na kajing tap lapan mi yang apa dingi lem batu Khrist Jisu. Hallelujah. Akas tiga jong Paul cikinong Efesus lay kong lapan syong yang apa dingi lem batu Khrist. Hey, haga jaka beneng. Amen. Syakak hey yu Jisu dan haga ketika mon kajong pajo babne ketika mon kemudian ketika mon ketika diang mo ketika mon mod place of authority
Nei kata ka authority kata ikhtiar ka bubrio beningkong la do no akper eden ke mau na ka dau jong ka jing sha syukur setan la do no kata authority menta mangab mengi habinget yu Jisu na ta dau ka jinget hau Jisu ne kam shudi bangong nganget yu Jisu ne kalong kampalat ban kata ha ka perthai man sim ha ka bala penya so yang abad dingi badu Jisu ka ngi bagi mi yong ne ktien communion kajing ya penwan lang penyeso ban ngai pim dan ka wipat ka ban ai ka dur ka ba jan bahaya ka be de bat ka ne la ha ka jing de shitnga utnga bat ka tnga ha ka ba ka bible ka ong beki ar kem long shu ar ne long ka wei ka do manga ber mengiru na ta da ka bible pin pet nem ba kren pang jing de jong Khrist ba ka balang barbor ka jing ring dur ka de na ka shongkha shongman mo ka jing de shitnga pi ne ta dau setan ru attack ba barbor de ya ka shongkha shongman ban pen senjor ya ka kom sngutu bat ka jinglong kentang sha phang jong ka marriage ka shongkha shongman na mar ka di ka ni ken ka ba jantam ka balaban ai ka jing sngutu ka ba jan sha phang ka jing de jong Khrist bat ka balang ka jing de jonga ba jingi baru Khrist mo ri pipe ka jing de arngut kini ki ba an ki atli long yeng ki bom dan ji tu baris kata la pen he pen san ni ki hala ka jong ka long yeng ri pipe ni ki wan ni sho jing ye pa le kum ba ki le tu na do dang kha ne ngi ya su tu bai kata ne mening irang de ban ne ka we ka wedding mo ni bat ka di ka jingmayan ka tian bri ka ong ba ka di ka jingmayan ka di ka mystery ka jingmayan ka ba kraw bat kum taru ka jing de Khrist bat ka balang ha ka bala penyeso yang abani na tanau ka jinget ka ba Jisu Khrist kam chude bang ong nget yu Jisu henrei ha ka perthai man sem la penyeso yang abat yang ni badu Khrist Jisu haleluya ngam ti pi yo na me ka ta ka sim ta pi na ta da la da pi la da penyeso ya pi badu Khrist Jisu kum no ken pi ke bala da ban penyeso ong apostol Paul pi nang lek ban ya kle pat bat ka perthai nei kalong tek mala dep shong kurim nei nang ya flirt chen stai dang ya mosha nei ngidang shangkhmat chen stai dang le tam chen stai ka bam la ban long bat menta manga ban mengiru habala penyeso ngi ngila long ka wei badu Khrist daga jingat ka jungi bo Jesus kum nang kwa ban kersum bat ka perthai pi ngam tre ban le pop mde na ka daw ba yo ngalit dujok ngam tre ban le pop na ka daw balai na kum no manga ne ubala penyeso baru trai le pikli nga badi Mrs jongaru ka jo manga yeti nga don ka je day ka babati na long ka wei badi kum no ngandang kwa ne ban perkhat bat ban pensyang khmat chini satai nga try biyo kata ne namang sutu ikini ka jinglong ka wei ka bangidon nga try biyo kam me kata nga si kumta ne kum taru habala penyeso yang nga bad yangi badu Khrist Jisu da ka jinget ka bu Jisu laplong yang nga bad ni ka wei ne nang ta daong ni apostol Paul ong kum ni sam ni habala betap lem batu hakata ka jingpen baptis bat hakata ka jing penmi lem ya piru bat u da ka jinget haka jing trei u blei ula penmi pat ya u na ki bayap ne u bala penmi pat ya u na ki bayap pe na tara habang alet ka jing pen baptis kam shide ka jing le niam amen kam de ka jing le niam full gospel fellowship mo lani ki dan lagi ba ong bandrung balang hapen baptis ong ne haka jing pen baptis kalong kampalat ban kata kadai kata kajing pelapat ba kajing pi kajing trei ka basapok ka tamat nei kajing trei ka Blei kajing penem ka mensim ka pi bat palat ban kata ru kadai kata kan pilet kajing penyesriam ba kajing yap kajing tap ba kajing mipat kajing Jisu Khrist haleluya amen na ka along tik kum ba pile ngi si ai ki illustration ngala manong ya ka iki bang mla ban yi nei ngi wara illustration te ke illustration ya kata ke pertaiman sem ke baja ke pertaiman sem menta ada ka jumpen baptis ngi illustrate ka ngi pen syai ya ka lapen i ya ka lapen pau pat ba ya kata ke baja ha ka pertaiman sem amen ya kata amen bat hang ni ka omno sap sesien habala betap ingi lambat u ha ka jumpen baptis ha ka jingpen bat haba lapen mi lam ya piru da kata ka jingat ha ka jing trei u Blei u lapen mi pat ubala pen mi pat u na ke bayap bat pi ken ki bala yap no aka ringkang
But aga jimbam ot share ka do jong pi nga ong ula pelong im lem bat u habala map no ke kang jong pi baro sangap ke khot ke bakat saw ko omni haba lala pendam no ya ka kot jingkular bala Thoh hakin nyam ke rukom haba banga perkat pang gini ki kot kular nei ki kot kular ke di ki kot nei ki batho nei namar pipet bor ki haba ubri ushim ram nang no nei baru-baru ka sidon ka register ka bui nei ka ban kentiu nei ya kata ka ram ka ba ubrio ola shim na no ya ka ba ushim ram nei bat kani ka jingim janga ba jingi ka pop ka jingim janga ba jingi nei ka ram ka ba manga mo mangingi hap ya ka ban siu nei bat kidon kini ki kot kular bat ngap kani ka baja da ka jinyap ka jingtap ka jimipat ka jong Jisu la pendam no ya kita ki kot kular baro. Amen. Katakan ram ka ba mga mengingi dia ka ban siu la pendam no iki baro bat nang taru hakin yam kerkom ke bele persyangi ka balong persyangi da ka ba ula weng no ru ya ka udah sanar ya ka hagading pna sab ke khat san ini benta ka banga kwa ban ngin yo i ke ski ka benta bada ka jing tap yu Jisu ha ka boleh ban hiar si ke jaka ke ba kham shapo ka kendo ka bu Paul on station of Ephesus ka ni kan ka e ka bu Jisu le ha ka ba ula no naladi ya gajing sensyar bat iki bor bat ka iki boleh ula tak rong iki hakaba ula pa hakaba pau odarisa halor jongki haka haleluya kata dik iki bu Jisu le ula slot no nei hakaba Jisu ulek ban yale yu setan ngoi pi simlet hakabor blei ka jong ulek kum Adam ubakado namaru Adam ubaningkong ula fil Adam baningkong ula fil na tadaw Jisu kum Adam bakado ulet ya ka banayo baka Bible ko ang ni ulet ban slot bat laulot ya ka sensyar bat iki bor baro bat ula tadrong iki ba udah risa halor jongki ya roy try iman na tadaw ka hakajing tap ka jong Jisu nei la lau la slot la shimlot ya kata ya ka baka Bible ko ang say sian pat ya ka bangin pai na kasti ka jong Paul kasti shinong Hebrew ka nang baar nei ka ba ong kumno kasti ka ba kasti shinong Hebrew nang baar nei uba namar kata ka khat sa baga ki khun ki long ki no yo benta na ka do baka snam mau hiru da ka ju ka kom ula shim benta na ki ju da ka jingyap un yo pendu no yo tau badan ka bol ka jingpynpaw utau balong setan ken bat un yo pelat ya kita baro ki bada ka jing siap tieng ya ka jingyap kila julong baro serta hapo ka jinglong merau u Jisu da ka jing hiar ka ju serta ka kendau ka basapo slat no setan na ya kai ya uba bar sikata nei ubat hau yau shabi jong ka dujok bat ka jingyap ban shim ka ban slot ka bor bat ka ikhtiar na ubaro haleluya bat din ta daw ni puli ka station ng Philippi kal nong ga baar nei ka sti ka jong Paul chinong Philippi akal nong ga baar nei ka ba dekat ka ba santer ter ka ba itu kumni tu yo pi ka jimbot ka ba danu Khrist uba haba ula long ka dur ka jong blei shim na nyo il dia ban long ba markat pa du blei henry ula pensudai il dia uda shim ka dur merau abola jalong ka jing srim ki brio ti habala shim u bale rit akar kom kum brio la le rit il dia abola jalong ba kongo wat haduk ka jing yap wat ka jing yap jong ka ding pna ken nei ba hang ni nei ba ka jing yap ka jong Jisu ke bala ja nei haba Jisu ulami pat na ka jingtap nei kani ka ke baca kadon ka Jingpynpaw pansnyat ka ba kraw yo Jisu nei ka Jingpynpaw pansnyat nei ta daw pikan no ka jing mi pat ka jong Jisu ka ba Mary ka lamot ban kta yo Jisu wong pat kta nga ka bangan lechwa shukpa jonga nei pikan ma ka gospel ka jong Yohanes kan nga ba arpo ka di namar jong kani sap ka ka ba shipo nga kwa ngin ini dekat ka ba shipo ka ba kwa ban ka ni ka step ka ba mantam sap agar kat berkendai. Nabakumta tia U Blei ula Lyiur ula kentiu u bat ula ai hau ni pina ini lanya ini kentien. Ibang umno ula ai u ya kai ya kata ka kerteng. That name mo kadang ka title ka bau Jisu ya ni hakaba da ka jing yap ka jing tap bat haga jing mi pat ka jong
ngam ti pio kem na me kata ni ka sim ta ni karon ka title ka bala pen phong au Jisu ni ka title ka bala ai ha ka bala pen phong pan sniat yu Jisu ha ka jimi pat ka jong ka bado ukpa o bahabneng o la ai ka ni ka title la ai u ya ka ni ka kerteng sam barang ni kong no ba la ai u ya kata ka kerteng kam ni Jisu mo nong penem andai kata ke kerteng ka bala pen phong au Jisu na ta men na sedang ong ki don buan ba ki breu ki ba kerteng Jisu wat ka por jong Jisu wat mentaro andai mdani iram kata ka kerteng andai kata ka kerteng haleluya ngap ti pio na me kata ngaduai men se mo ko jom leon pensyai ka jumut ka jingen yo kem me kata no le pio kem ya kata ka kerteng ya ka bala pen phong ya ka ba ai ya kata ka title ya ka bala pen phong au Jisu but ya kata ka kerteng ai hanga bat hangi ya ka bangin penan kam me ka amen but wang kumno ba kata ka kerteng u Jisu kata ka kerteng kata ka title ka jong Jisu nei ka kosio barok kan yo bandem krup ki jong ki bah ki bneng ki jong ki bah ka khndo bat ki jong ki bah po ka khndo ken ba utlit barok on yo plashna ba u Jisu Khrist ulong way ulong utrai amen ban habingi ong Jisu long utrai kamudiu habing yung Jisu lang utray kamodiu pipuli haka kitab Psalm kalau nang ba arpusau kadukhat kabaningkong kaniken kade ka jimut banong ba Jisu lang utray arpusau kadukhat kabaningkong kaung gumno ka khndo kalong jongno jong utray namar ba ong long try nei kamur ulong try kini ki sau benta kai kata kabaningkong katkum kani kadukhat kabaningkong kitab Psalm ka ba arpusau ulong try halo jugai ka khndo nang tapat ka baara lo jugai ka jingdap jongka baro amen nang ta ka balai halo jugai ka perthai amen ka basau halo jugai ki basyong batsa haka kamut ki briu baro ki badana ka perthai baro uji sulong utrai. Na tadaw, habang ngapan benaman mga declare, ngapan bena, uji sulong utrai, kamulong trai, lo jagay, kakando, uji sulong utrai, ulong trai, lo jagay, kajingdap jang ka barok, kadi ka jang uji su. Hallelujah. Kapertay kadi jang no, uji sulong utrai. Amen. Kibriyo kibasyong haka barok, kadi jang no, uji sulong utrai. Amen. Parang ni kaktin sabay, laayo uji su kani kakateng, ulong utrai. Ot nyitip mentang nyempat ia ka jimpendam ngonlot baro ike baro dengan tadau haka por jong jim ipat ka jong Jisu na ka jingtap bat ulami pau haka senran ka ju ika ban ong iki ap hapo ha galea ika bawan ban syam iki bat pikin mau nam ka ika bu Jisu ong ya ka bangi puli haka gospel ka jong Matias wong kumno ya ka bor ba ki ikhtiar baro all authority na iki ikhtiar baro ka bor baro la ai hanga ya ki ikhtiar baro la ai hanga halor beneng, halor kendo, bat hapo juga kendo lahai hanga. Bat yakani ya kabala ayu Jisu, wai hanga bat hangi banong kelek mapi menta. Haleluya. Ngatadaw kam subyang tang bangan sunget, ya kajing walong beriu ke jong Jisu, kajing yap ke jong Jisu, kajing tep ke jong Jisu, kajing mipat ke jong Jisu. Dia kadang kami banyui kaja ayu hakine ke baro. But ya kata baro ke baja mangapa mengingi dan bentahang ta daga jinget ke bahu Jisu haka banglay penso ya di badu Jisu daga jinget. Amen. Bat mentah halor jeng kata mangapa mengingi letken. Kani kadika ya, bat kani kadika por, baka balang ka jong Jisu Khrist, ka met ka jong Khrist, kan yat, haka Jingpynpaw ka bapura, ya ka jing long bril, ya ka jing yap, ka jing tep, bat ka jing mipat ka jong Jisu Khrist. Dena tadaw Jisu, hasyo abun kiyo siya beneng wang, ya ka bor baro, laay hanga, na tadaw kelek mapi. Kamut laay kanika, kaya baro, kabalada banja, da kajing walong beriu Jisu kajing yap kajing tep jimi pat jong Jisu baro kani baro laai mentah hanga berngi ya ka bangili ban penpau no ya kani ka ka ba U Blei ka ba Jisu ole ban penyo hanga badangi na tadaw kamla banlong baga balang kan ka batulot
Nei rintrau Jisu angan tei ka balang ka jong haka baki kherdop jong ka dujok kenomla persya ya ka. Pai bong balang. Nei balang kemut manga bat mepi. Hallelujah. Ngai sistunat you Kenneth Hagen she IT illustration sipang authority. Nei wang pipet you traffic police. Kadang ke police department, ke traffic police, STP, mereka back up lagi. Men ke authority jangan menang. Nanti tahu Jisu orang yang apa ni kelet, nama boleh. Kadang ke back up jangan menang. Nanti yang jopi. Ke authority baru Jisu orang lai hanga mentah. Nanti tahu pilet, ndai hak bor jopi, ndai dah berpi ngoma, berpi ikan iman, pila, pi start, pi dan kerdan, pi dan, pi pinang, pi ndai. Nanti tahu bagadan ke jingkersan jaga menang halendat jopi. Hallelujah. Nak tahu apa ni? Wat hadu ke jing duwai ke jing duwai ke bapang. Mesti nak tahu mga kaan mga Lyiur mga hala mga bak ke Jingpynpaw kapet. Amen. Kadi nak tahu bak authority jang ke beneng ke back up yang apa ini. Amen. Bat ngasim hakata ka ikhtiar ya ke balai yang apa ni ya ke keteng ke jong Jisu te bangan penan kam ya ka. Dai nga penan kam ya ke keteng. Kajong Jisu. Nata daw meneng yarwai gitu kajong rai. There's something about that name. Nay kam shudei ka kerteng. Nata daw mga ba mingipet. Na mangidei na kaniga long yeng. Mo ngidei na ka long yeng kajong blay. Nay yonis iwe katar kong kat kela pediang ula ibor ki balong kay ki kun kajong blay. Nay ngidani kaniga family name kajong. Amen. Man ngidon ni kanika kerteng ke jong Jisu. Laai hanga bat ingi banget panan kam. Ki kunjo skeba knam dan jingade bat kanika long yeng ke jong Jisu. Na tradau ki persang panan kam hadu ki ksut ki ong yu pol ngi tho Jisu itu yu pi tanga mi tho. Ne nam ta jong apa jingi ki bala pediang Jisu ki ksut ki nom lah banong kom ta. Nama balai nama bengi dei na kanika long yeng. Bat ngalak ban shim bat penan kam ia kena ke kerteng. Banoi pila dai way na plen jepi ke basyong hagini shuki ke ke sngi. But way na plen jepi ke basyashkor ini ke kubor ke ke si ke bomenta. Peace ngoto ia kena ke jing shisha ban penan kam ia kata ke kerteng. Ni nganoi pi. Pin I ke Jingpynpaw jang ke boram ke jong blei kat se ke bag pilet. Kemoi pi menang akran ia ke kerteng ke jong Jisu hakamet la jong. Mau kemet lo jong, ke Jingpynpaw haban pet. Amen. Aingo I Blei ya ke jingkur ku ke jong Blei hanta. Ban penan kam ya ke kerteng ke jong Jisu. Amen. Namar dan ha ke ni ke kerteng. Ya ro you try.